Kublai pi baro asyakatuk Khuborjylla ke Bosco Media Network. Imat ki bakongsan mentaka si kilong. Krang upuk Francis bantep Iaiong mane Basilica Saint Mary Major harum. Tha upuk Francis hakawil bantep duk liu. Shi khung ki jing e pen pau kinong rep ha kanong alam ke NPP Farmers Front. Ban rakhe karat marngar ya kale nyam komplang hayo maulok. Bat mentang ni phai ki Khubor pakamnya. Rengkat bat kabalang Katolik salon sar ka perthei ka Jylla nyam ba Shillong kalapan kre lang ban snok ti lang ban ai khublei khaddu ya kpa ba khoi Pope Francis haswa ban tepno ya u ha ka arpon riu terek menta u banai hanong barum. Habakran berkilat pathai Khubor spokesperson ka Media Commission joka Shillong Archdiocese ba Bidarus Jylla rengkat bat Reverend Padar Gerald Kongji kilayat ho kat kum ka jing thrang jo Pope Francis kumta in sa tep ya u ha ka Iaiong mane Basilica Saint Mary Major hanong barum. Uba Bidarius ulayat huru ha Jylla nyam ba Shillong kindan kimas pakhoj ha ka arpulai arpusa bat arpusan tarik ha Iaiong mane ba la jongkra ha ka por san shiteng baje janmir bat habaro ki paris jong kane ka Jylla nyam kat kum ka por baki penbet kat bah ka sngi bat teb Pope Francis kata ha ka arpun rio tarik Iaiong kandan kimas pakhoj ha Iaiong mane ba la jongkra ha ka por shipau baji men step bat kane kan long kumju habaro ki paris. Cardinal Kevin Joseph Farrell, haka arpuwaiter Iaiong mentau snem, haka por kendai sa puhnyo menstep, jong kapor Rome, upaba kuit Pope Francis laklan no, haka por nyo lai pusan menstep, kat kum kapor Rome, kabayday haka por katway san minute haka por India, ulaklat haka jakasa jong adomos Sancte Martyr, Vatican City, nakadaw jong gajing pang stroke, but irreversible cardiovascular collapse. Ya gajing klanno jung Pope Francis lapan shisha daw Cardinal Kevin Joseph Farrell. Mentagasni arpulai tarik April Iaiong ha kapor kandai baji step jung kapor Rome lani ha kapor kat architeng kapor India hadin gajing laniam yakaba and pendep daw Reverend Eminence Cardinal Kevin Joseph Farrell and rano yakamet Pope Francis NAKA yung mani jong kadamos Sancte Martyr siya yung mani ba jong Petrus bakoy kat kumkurukom balapta nagaritiniam bantep yaw pabukoy ka ordo exequiarum Romani Pontifices right of burial for Roman pontiffs hadin kajing laniam an sasdang kajing jingo kaddu yakamet badang sa jong pabukoy an sedon kajing laniam hakaduan jong confessio Cardinal Carmelenko un sependep ya kajing leniam but en sebut da kajing le jingo ya kamet jung pabukoy kasngitap yok pabukoy Pope Francis kan long hakasni sajain arpun deuterik hakapor shipo baji menstep jokapor Rome lane shibaji siteng mensni hakapor India en don kamas bakoy hakamadan haba hakmat jong gayung maniba Petrus bakoy hakaba en sependep ya kajing leniam daw Cardinal Giovanni Battista Re udin jong ka kanhun ki Cardinal rengkat bad ka simbenta jong ki Patriarch ki Cardinal ki Archbishop ki Bishop ki kli jong ki riba per bat ki pai grumait babon kar pundru trik Iaiong kadairu kasni banangkong jong ki kandai sni ka jingyam na ka benta ka jing klatno jong pabukoy Pope Francis kat kum kajing trang jong Pope Francis en tep yu ha kayong maniba pakraw jong Maria Rome yakik pabukoy la jutep ha Vatican en rei hadin lais pa snem tam en tep yu Pope Francis ha kayong maniba pakraw Rome ha ka Jylla nyam ba Shillong en don kamas bakoy ha ka arpulai tarik arpusaw tarik bat arpusan tarik Iaiong hayong maniba Cathedral Laitumkra hakapor san shiteng janmit bat kumjuru man kasni hakiparis jong Jylla nyam ba Shillong hakaju kapor bat lani hakapor ba kiparis kit penbait kan salong kamas hakasni tap yok pabukoy Pope Francis haka arpun drip Iaiong and don kamas bakoy hayong maniba Laitumkra hakapor shipo baji step bat hakiparis hakapor kaju kapor shipo baji step
ki para bagai kila ban shim bantan lembagi YouTube channel bat TV hakamas bakoi ban deb yok pa bakoi Pope Francis kaban long Vatican hakapor shibaji shitang mensni haka arpun dari Iaiong arpusan haka arpu khandai tarik jeliu hajar arpu Pope Francis ula batha ban deb yu Iaiong mane Basilica Saint Mary Major kabadan shabar ka Vatican ula ong dei hakane ka Iaiong mane bangaju rungbun sen banduai shwaban let bat haden bangalawan phai na kijingya lenti jonga banjingo shikiwe pat kiri jong ka prothei nga IT kijing thumu jonga haki ksangti jong ka keme beneng balapun klempok tenrai bat ngasngongu shita dei e kijing kurkhu bat jingya da jongka ula tho nga kerpat ya kijing tep jongaru de ban tep hakane ka Iaiong mane hapo khando bat amdei ban penbun kijinit kijinat ban penphu yaka henrei de ban tho tang ya ka gerteng jonga Franciscus ha umau lengknya ula betharu ya kijinglut baro pendonkam dakatu ka bangala ais ngobhayanga ka bangala pha shaka plapisa jongka Iaiong mane Saint Mary Major ya kane ka jing angnu jonga ngala betha ha Cardinal Rolandus Macricus, Extraordinary Commissioner of the Liberian Basilica. Nga kerpa di ublay try kenra, baon ay ki bainong ki ba bedor ya baro ki bala it yang bat ki bala judwai na kebenta jonga. Baro ki jing pang bat ki jing leng ba ublay ula ay yang hakani kapor ba ka jing jonga kalajan kut ngaduai bat penpai keliang sha ublay na kebenta ka jing suk ha ka perthei bat ka jinga e chipara ha pedeng ki jat penriu baro ha ka ne ka perthei ula penkut ya kata ka jing angnut khadu jong u ka ba ha ka ktin phareng ni ong ka last will jong Pope Francis usyakri bahok bat basngoret jong ka balang salonsar kinong rap nari lum khasi jantia kilapan pau baki don bun kijing baki ya kendu habaya day baka skim ashore nak benta kijing rap ya kijing hardor sensar bat ka jingyap tram ukwai ya kini kijing kinong rap kilapan pau haka jing yalang balalum dak NPP Farmers Front ya kinong yalam kinong rap nak keleng ki benta jong karilum khasi bat jantia Chairman ke NPP Farmers Front ba Hima M Shangpliang ulayat ho hakilat pathai Khubor harin ka Jylla da ka baong ka front kala jed e kinong yalam na ki district bat la batha bakin thau ki block committee ban pet ya ka jing jong kinong rap layat ho ka Jylla kala ya tairu halor ka dawai sebo bat la pentip ya kinong rap pa ka sarkar kalamang sanspa metric ton ban sam shikipat nong rap The Department of Agriculture from the front, from the party side, and we will request the government to review and re-examine if these things are possible. From what we could understand, that there is a delay in registration. Our farmer friends who are assembled here today, they said that there is a delay in registration under the CM Assure. We would like to request the authorities concerned, the department concerned in agriculture or in horticulture to kindly expedite the registration. The registration process is assisted by certain volunteers at the block level. Now these volunteers themselves are not really aware about the scheme, and therefore I think further awareness is required even at the block level or at the grassroots, at the volunteer level as well. That is one. The other reason that the farmers were complaining was that they are not aware about the CM Assure scheme. Therefore, the registration is less and the interest shown by the farmers is also less. It's because there are other forces, other factors that they go to the farmers and they are making the farmers feel scared to take this particular scheme because they say perhaps you may not get the money on time. But it is not so. We have made it very clear to all the farmers that the moment the money is, the name is registered, the money is released to the beneficiaries instantly. However, we reviewed on the number of the registration that has come to us, which has been collected by our members from the
Horticulture Department. Now it says that there are about 5,657 farmers that have been registered so far as a Kador barat marngar hapo kahima melim haka arpulai tarik Iaiong kala penlong ya kale niam pom blang kaba shisin shisnem hayo maulong ban kerpat kerpon yo blai trai kenrat unong bu nong thau ban ri ban sumar sukher ya ki khon ki hajar kumjuru kinong wan yo wan hat kenang ban bet ban biang ka khayi ka pateng karep karyang banyada ya kalet kawan ki kam ki jam jo ki khon ki hajar hapo karan Hakani kale niam pomblang la pendon kam kawe ka blang di we usiar rengku basau bat kawe ka siar yong. Kitiar kenya kiba kentup yo klong uskau ukau ukpurau baladung nibha ban ulota selakan ka white lam ban pom ya ka blang la pen kret ka sim sat sim ran. Habapai kendiat cakarukom Kenya le niam pomblang hadin baladap kerpat kerpon ya ublay trai kenrat usok sela jangka kurs ningkong usim ya usiar rengku badu ot na rendang badu penjau senam haduan dupat nang tapat usangot raj nakakur damlong ru usim ya kasiar yong bat uot kumju nang ta usok sela jangka kurs upom ya kabelang na rendang hadu banda dekut thui bat enda kira dep pan pet ya kadau jangki siar bat kablang kadon sakajing syat masti ban lek kemen bat ai ngo ai dam ya uplay nong bu nong thau bat hakate kajing le niam ki kentei kim jubit satya ban shim benta lat no tang ki bawan pet bat ki basaki ya kate kajing le niam kani kale niam pomblang jo karat marngar kadi ka wei na kale niam ka ba na kalyang kador barat marngar ka ju pendep ya ka kenya ka kriam manla usnam hau bana Iaiong hayo maulong lani ka hat marngar ka badai ru ka wei na kayo pauna hatem ribhoi nadu ki por barem baja ka hap ru hapo karat marngar bat karat marngar ka hap hapo ka hima melim sim ship habakran na kalyang usim karat marngar upaim Richard sim ulaya thu ba hakane ka jingle niam pomblang ka khli jung ka blang ka bala pom pendekut ta unong kenya nong kriam kala hap bet halor jung ka sla kabalabu hamadan bat kani kabatay ya kadak kashin ya kajing bha jo ki khun ki hajar jong karat marngar Khuborjylla shibun wafila kli hagwadi bat kani kajing le niam pomblang hana po kayo mulong kabaham hapo upod usam ko hima milim kayo hap hapo rai marngar kani kajing le niam sisin sisnem kalong kai na banta ki khun ki hajar ki bawan ye wan hat ke ban bit ban biang hi ka pateng ka rep karyang ka pule putih kliang bar bat ngai khublai kerpang ro ya upaim jong ka hima milim bat ki bakrau batri bat ki longsan bansan ki dhulia dutar ki nongshat ku baro ngai khublai kerpang bat ki bawan ye wan hat ro ngai khublai kerpang nang ba kan long ka bit ban biang hi ka pateng hakarep karyang pule putih bat ban sai ban klain ma hakilyang bar tekane ka jingle niam ka de ka bakerpang kidan ki bayale persya hanre hangta dan habatukut ublang kli ublang kamut kadon ki bayale persya mut gibril kila ban ya kata ladadon ki bayale persya kata ka de ka jing tumu na pe ya ki dau jong kane ka yeu ka hatru ka biang ka bit ka biang ka yeu tenang ne kan roy kan parum pare bai hakil yang bar tang kata nakil yang ka kejonga nakator barat ngai khublai kerpang ya pi ki media ibala suwan simbenta ban pendi ban penpriang ya ka khubor hakabal le niam le rukam hapo karaj jongi khublai shibun ya pi khublai sijar Ka Office District Program Officer ICDS Cell West Khasi Hills District kala penlong ya kajing rakhi ya ka Rashtrapati Poshan Pakwada Arhajar Arpusan HMCH Hospital Nongstoin halor ka phang pedeng Popularization of Beneficiary Module in Poshan Tracker hakane ka program la penrung kerteng adhar kumbalai spatam ki brio ki balawan barshan adhar kajing penrung kerteng ya ki sernat kha bat kajing pensngotho halor ka Poshan Tracker nak benta kinong nong yo jimentoy nakathan nong stan bat ki weipat ki jaka uba HK Yuthaba Additional Deputy Commissioner West Khasi Hills District ulalong ukongsan hakajing don rekat lang ka kong di pakenten DSO u Dr. TCA Block Medical Officer
uba S nong se JRDO nong stoin CNRD block kong B renja CDPO nong stoin kong K lakyang CDPO motion road kong Z kharkongor inspector food and civil supplies ki wei pat kinong trei sorkar ki Anganwadi bat kilong kemilong kapa. Hakani kasngi lasa mi ki busket chekinong trei Anganwadi ki bat trei bha hala ki jongi block ki ba pher ka bakan thop ika kong Beautiful nong se nong stoin block kong Carefully lingdo maulong Mairang block kong Badarihun nong se Mauthat Raishan block nangta ki busket BCO lapan kop sya uba Johnny Marbanyang nong stoin block bat ka kong Happiness lingdo Mairang block bala ai sernot sngi kha shaki sangut kinong yo jingmentoy hakane ka program kabangi khot akin panen standard growth kabamat ki kha ki khon ki badet ki bamjan ka jingkhya ka pumbade na kim jrong kim smart kim plum ka research lene ka jingwa panya kala ba ka wei na ki daw ka ba pelong ki khna hawes khasinews kibadet kibadan jimpang light project kade na kadao kabam piang kamde ya na kabam labi ai ki ko andre kade na ki kime paru te nidam ong yapi ba ki kime ki ba ki de ban kian na ki jimpang kibas new ki long tung kakya kinan pa pon bagi kya sene ki di rumah ki tu ki bas new kita ya ki kulong ki ba walang pun Khubor nangka ki kimi pa barok piabang pai piabang tuman mai ni kwai punga lo kita ya ka kwai kya jom ki kulong ki ba pitang pun Khubor je pun ki kimi pa ki balang ka kamlam nangka ki pun ki ya le an kya na ki ki jimbang ki basni kwai ni tuma cigarette ki bili lan ka kya kabaan kumbala pakai dari kong mana dia banyak leban kier nak kijimbang paket kijimbang plastik itu kijimbang plastik lakukan kicip itu kita basnia ha kita perkia jam ikna kimegi itu kita sipor ka adan kijimbang lanela khang bang pimi yang megi namar ba sipor baki chemicals beri kibo chemicals hakine ki bang plastik dalam ban penne atau nung new pintek itu jimbang plastik di badan hadokan ipang handai nyutek ki kle ke yang tu nangta kita niki artificial color dan niki rong ban pen ipang itu jimbang nek tu baru kita yang kakoi kakia jong u lani kakna Ka Joint Action Committee ki khun ki hajar ka hima so yong ha ka step jong ka ar hulai tere Iaiong kalalet ban bu da ka jing tho ban pha tokit bania how chief executive member ka KHADC halor ka jing mi Khubor dangshen ha ki social media kata ka ar phau tere leber ar hajar ar husan bakadon ka jing thu ban IT ya ka jaka jong ka snat hima nongwa maktamur shaki hinre pusan tani ki kunhun na ka Jylla Assam Haka jinga kundo bat UCEM na kaliang chairman ki khun ki hajar jong ka hima soyong ba purning shabong ulapan pau shakila pathai Khubor da ka baong ka jingwan bo jing tho sha UCEM kalong ban kentu ya ka KHADC ban pan jubab nashnat hima nongwa maktamur halor ka jingmi ka Khubor haki social media ban ai jaka shaki kenhun na asa ulapan rap ru da ka baong nakaliang ki khun ki hajar jong ka hima soyong kilaya khun teng ban wanra abiang ya ka nongwa maktamur sha ka hima soyong hadin ba kalawan phai sha hima soyong kaladan par ka jing IT sana nongwa maktamur sha ka Jylla Assam kani kala penlong ya ki khun ki hajar ban penpau ka jing sngokhia ka bakrao media habede ba ka jing IT jong ka snat hima nongwa maktamur Saki hidup santeli ki kenhun apa ka Jylla Assam habade makane nang liak jemi ngawan keduk tak sini bagi laikan labu ka jemi jo tanpa nak liak ka council kan
kan simkia ban jubab nak lihat kesat himan orang matumur bab haju hukum haju kapor midawai yang sosial bakal dia pendam no habede bakal dia jeng IT cok kesat himan orang napur caki hidup santli kikan hun jongka jelasam habede bakal kam nak liang jungi ni sukiah du tata marbalai baro sikata ni kum di Samla kum ki kur ki hajar jong himang ji yakun nak tak mau tamur bat kajing yakun jungi kalong bang i ba ka mau tamur kedai kawin ki jaka ka badon masunda bak asam ha ka bak lasya kelun ka asam dan rai anda kelawan pai pat saki masuk Iaiong i pat nak liang saki mano tamur pat kala IT syaka saki hidup santli ki kelun nak ka jelasam beri bak ane ngesno ban penpar raja sofia ka bajur ban ni kerpat yang sosial bakan simkia ban le lo kane ka banta dan sampai pat ka banta ka ba haide bak ade i kane kajing IT saki breu jong ka jala asam kambe tangka violation jong kane ka Meghalaya transfer ndai kelade ka direct attack ya ka Meghalaya transfer of land Act 1971 balai ka direct attack nomor bala tip sai bakadar ketakaan ba omla ban IT saki Khuborjylla ya ka jaka po Meghalaya balai par kini ki breu ka sakman wa matubur kadang like IT saki breu jong ka jala asam i hari lap thai Khubor habai dai bat ka jingkran jong ujian thaba budai acting lendok jadi masuk Iaiong haka dorbar ke balong po motomur bahkan kopiah habai dai bat ba ka jing kamok motomur ka kam mau temur dan rai tang ka to ne tayau mil i pakladon ka jing IT ya kan ka ya ka jaka ka po motomur pan IT sagi breu jong ka jala asam kene ka ora ai ka bangim sutnat bangim hun nakaliak ni jong ka CSC ni persya bangim dawa ba nakaliak ka konser de siam kia ban pendam habai dai bene IT ya kene ka jaka sepo breu jong jala asam Ka district level inter-school athletics meet arhajar arpusan balai sengi joka West Giant Hills district bala penlong deka office district sport rengkat ka jinga trelang ka West Giant Hills district sports association kelas dang haka arpulai tarik Iaiong hakyang nang ba stadium dong mi sengi la thalabo jowai yakane kelumpung yelekai la play deka kong APCA Joint Director School Education and Literacy haka jinga don lang kinong hikai ki khna na arpu pratali ki school bat ki paj ba ki bala wan ban sakhi yakane ka jinga lekai ka kong APCM haka jingkran play kala ong nga sngo kemen bat sngo tenat bandan bentalang bat ki khna school haka no ka jingle kemen ka baya day bat ka puli puthi ki jingle kai sports bat ki wei ki lumpung ba panpau ya ki sap jong ki khna school hakani ka sngi play ya kani ka lumpung kala kitbok kit rugyang ya baro ki khana athletes bashim banta haki jingya ko ba pher baro ni tip ba ka jingya le ka sports ka don ka banta ba kraw ba haka jing im jo ki khun samla khamtam ki tu ki badon sap kani ka lumpung ka dei ka we karan san ba aila de ki khana school ban pen i ya la ki sap ki phong bat ban penjanai shu ya kita ki sap tang ban pen i rong phok kala ong Lengba kane ka district level inter-school athletic meet. The next camp pin i ya kamen siem ya bura markeliang bat ban penslur iwe ya iwe. La yoru ya ka jingkran na uba ke pasa district sport officer bat na uba Patrick Lamare vice president WJDSA. Kijingele kai ki kenthup ya kijingya ko mare long jump, high jump, javelin throw bat kiwe ki jingya ko. Where we can showcase your talents and your skills. This is a huge platform so that you will be able to show your talents and your skills. Now, when we speak only academically, we are very happy. I am very happy to tell all of you here today that in the last board exams of class 10, our district performed very well. And I hope and pray that even in sports also, as we have done in the last Meghalaya games, I hope that this time also, when we go for the state level athletic meet, I hope and pray that our district, from here, you will be selected, and I pray that you will shine again and come out victorious and do well, even in the state level that is going to be held soon, I believe next week, on the 19th of next month. So I hope and pray that all of you will perform well, will do well, will work hard, and
I know that all of you are eager to showcase your skills and your talents in this meet, and sportsmanship, the spirit of sportsmanship should be with all of you. Okay, my dear students? Sports is not only about winning and losing, but the most important part is the spirit of participation. As I always say, the most important that counts is the spirit of participation. So I hope that through this platform that we are having this year also, I believe and I pray that you will perform your various talents, your various skills, showcase them in a sportsmanship manner. Badak itu ki Khuborjylla poi shaka bakut tarhadu bangin daya champion Khuborkhasi.